Khublei ïa phi baroh, bad nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga, Aloysius Babang. Paralok, dang ha ki khyndiat taïew bad khyndiat sngi ba la dep, bun na ngi ki nongshong shnong ka jylla, lyngba ki lad pathai khubor ngi la ïohi bad ïohsngew biang sa shisien ba i Bah A L Hek, MLA ka seng BJP, i la kylla pat ïa ka jingkwah ba shimet jong i ban recommend pat sa da kawei ka kyrteng ban long kum u kyrtong MP u ban ïakhun ïa ka election MP shiteng samoi na ka tiket BJP na ka bynta ka Shillong Parliamentary Seat, kaba la thylli noh hadien ka jingkhlad kyndit ba dang shen u MP barim, u Dr. A J Syngkon jong ka seng Voice of the People Party ha u Rymphang 2026. Te paralok, ban ïohsngew da lade halor kane, peit bad sngap ïa ka jingkren nyngkong jong une u nongïalam ka seng BJP na Meghalaya, uba la dep pynpaw ba hadien ba ka seng ka la kwah ïa i ban ïakhun hi da lade, hynrei na ki daw kiba i dang don shibun ki kam ban pyndep, kumta i la kyntait noh bad propose noh ha ka jaka jong i ïa ka kyrteng jong i Bah Sanbor Shullai, uba dei u MLA ba mynta jong ka Laban, kum u kyrtong. Kaba nyngkong hi, ka party bad u president ki wan ïakynduh ïa nga, ki kwah ïa nga ban ïaleh ïa kane ka by-election MP. Bad nga ong mynta em, nga mynta hi nga dang don bun kiei kiei kiba nga dang dei ban pyndep. Te nga ong em, ïa wad noh na uno uno ba dei u candidate bad ki la sngap ïa kata. Bad mynta ngi la don hi ki candidate kiba ngim pat lah ban ong officially la lah ban declare. Te ngi la shu pyrkhat ba ïano ba ngi lah ban jied ban long u candidate jong ka by-election, MP by-election ha kane ka por. Wa ka Shillong Parliamentary Constituency. No no ruh ban ïaleh na BJP, nga sngewtynnat palat, ngi welcome ïa u Bah Sanbor ruh ban ïaleh ïa kane ka MP election. Nga ruh ngan propose ïa u Bah Sanbor Shullai. Ha kine ki khyndiat sngi pat i Bah Hek i la kwah ban recommend pat sa da ka kyrteng jong i Bah Donald P Wahlang, iba dei i Chief Secretary ba la shongthait jong ka sorkar Meghalaya, ban pynbor ruh ïa i ban ïakhun ïa kane ka MP election na ka tiket BJP. Mynta sir nga don hangne hapoh Absta, nga leh felicitation ïa i Bah Donald. Te nga ong beit ba Bah Donald la, mynta la shongthait. Te la lait por ha ban ïatrei kam, ban trei aid, te lada i wan ban shim ïa ka, ngan offer ban ai ka tiket ïa i ïa ka MP election. Te lada i kwah ban wan ban ïaleh ïa kane election. Paralok, ka jingkylla ha ka jingkwah jong i Bah Hek ban recommend sa da kawei pat ka kyrteng tang hapdeng khyndiat por, ka pynphuh samrkhie pynban ïa ngi kum ki riewpaidbah, namar ba kat u MLA uba don ïa ka jingkitkhlieh kaba khia na ka bynta ka jylla, bad kum u nongmihkhmat paidbah ïa uba bunsien ngi khmih lynti ba ki shi kyntien ki ban mih na u ne na kino kino ki nongmihkhmat paidbah, kin dei ki kyntien kiba khia thew, kiba kit jingmut bad kiba skhem ha ka nongrim. Hynrei lada ka rukom kren kum kita ki nongmihkhmat paidbah ka kylla sting noh bad ka kylla shiphang shiphang, kren kaba skhem bad kaba shai, kaban pynskhem ïa ka jingsngew jong kiba bun tang ha ka shisien kren ne shisien pynsngew halor kano kano ka phang. Lyngba kane ka video nga kwah ruh ban kynthoh halor ka jinglong ka bym itynnad bad ka bym sngewtynnad ba kum kita ki nongmihkhmat kiba ngi ki paidbah ngi la jied bad pynkup bor khnang ba kin kren kulmar halor kino kino ki mat kiba link bad u paidbah, bad ktah ïa ka im ka ïap bad ka burom jong ka jylla da ki ktien kiba shu mih na ka jingmut jingpyrkhat kaba sting bad kaba shah ïalam tang ha ka jingsngew lane ka emotion. Hynrei ban pynmlien ban kren da kita ki ktien kiba kit jingmut kiba mih na ka bor pyrkhat jong ka, kaba pynshong nia bha halor ka nongrim ka jingshisha, principles, ka jingtip, jingstad bad jingshemphang, knowledge and wisdom. Kum ki paidbah ka don ka jingsngewduh mynsiem bad ka jingleh rain teng teng ban peit ïa ka rukom im, ka rukom pyrkhat bad ka rukom leh, ban sngap bad ban ïohsngew ïa ka rukom kren jong kiba bun ki nongmihkhmat paidbah jong ka jylla Meghalaya, lada ki dei ki MDC, ki MLA ne ki MP ruh, khamtam hadien ba ki la jop ïa ki election, lait noh tang ki katto katne ngut kiba kren ïa ka nongrim bad halor ki mat kiba donkam. Te paralok, kane ka pynshisha ba kum ki nongthep vote ka jylla ngi la shah ïalam bakla bad ngi la fail ruh man ka san snem ha kata ka rukom kumno ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi sha ki ïing dorbar thaw aiñ bapher bapher jong ka ri. Namar ba ngim jied shuh ïa ki da ka jingstad, ka jingkwah bad ka mon la jong, hynrei 80% na ki nongthep vote ki la shah control ha ki bor kiba lyndet, khamtam ha ki bor jong ka pisa khlem ka jingïatiplem. Paralok, ki jingkylla ha ka rukom long, rukom im bad rukom pyrkhat jong ki nongïalam, ki nongmihkhmat ne ki shakri paidbah, khamtam eh ha ka jingïadei bad ka jingkitkhlieh kaba ki don ban trei na ka bynta ka bha ka miat bad ka ïoh ka kot jong ka jylla lyngba kita ki policy treikam kiba shai bad kiba pynmyntoi lang. Pynban bun ki la pynshong nongrim noh ïa ka jingkitkhlieh bad ka rukom trei jong ki lyngba ki policy treikam kiba wanrah jingïohnong bad jingmyntoi kham bun ïa lade shimet. Kum ki nongmihkhmat paidbah, ki peit ruh sha ngi ki paidbah da ka jingsarong bad ka mynsiem jong ka jingsngewmeng ba kat ma ki te ym don shuh. Ki nongmihkhmat kiba heh tang ka tyngam, duna pat ki kam. Ki nongmihkhmat kiba pynheh tang ka sur kren, pynbieit paidbah khlem soh khlem sla. Ki nongmihkhmat kiba bun, kiba shu trei matlah tang dep ïa ka kam khlem ka jingnang jingtip bad ka jingshemphang kaba biang na lade. Ki nongmihkhmat kiba rah spah, kiba buaid bor. Ki nongmihkhmat kiba sngewtynnat ban pynshitom ïa ki paidbah ha kiba bun ki rukom, ha ka jaka ba kin ïarap bad pynsuk. Ki nongmihkhmat kiba sngewtynnat ban shu pynthymmai ïa ki paidbah lyngba ki ktien jali jum bad ki jingkular, tang ban pynkohnguh jubor ïa u luk u lak, ba baroh kaba stem bad kaba phyrnai ha ki khmat jong ki ka dei lut ka ksiar tang ban ïoh jingmyntoi ïa lade. Ki nongmihkhmat kiba kloi tang ban kdew kti, hynrei ym pat kiban ïasyllok ne ïatei iwei ïa iwei para nongïalam. Te paralok, kaba kongsan eh ka long ba bun hi na kiba kwah ban mih madan ban ïakhun ïa ki election ha kine ki sngi ki dei ki riewkhuan myntoi shimet, ki bym don shisha ïa kata ka bor, ka iktiar, ka sap bad ka mynsiem, ka jingthrang ne ka jingkhot kaba kynja Blei ïa ki ban trei sha ka kam shakri paidbah, hynrei tang ban ïoh ïa ka kabu ksiar, ban pynurlong ïa ka jingthrang jingangnud, ban pynmyntoi shuwa ïa lade, ïa ka ïing ka sem, bad ban buh shuwa ïa ka jingmyntoi paidbah sha kyndong, bad ynda ki la kdang kin sa shu sam miet miet bad thoh mut thoh mat ïa kaba tam sha ki paidbah kumba pynkmen ïa ki khynnah rit shipor. A ko phi ki nongmihkhmat bad ki 35 snem, lada long ha kane ka rukom kum ki paidbah kiba tlot bor, ngim tip bad ngim shemphang shuh ban pyrkhat ha kano pat ka lynti lane kata ka direction ka long bha man bha bad ka roi ka par phin ïalam ïa ka jylla Meghalaya ba ïeit jong ngi nangne shakhmat, kaba la don mynta ha tmier jong ka jingkyllon. Sha ka lawei kaba kumno pat phin ïalam ïa ngi ki paidbah bad ïa ka pateng kaba mynta bad ki pateng kiba hadien, kiba la noh tylli ïa ka jingshaniah ha phi kum ki nongïalam bad ki nongmihkhmat? Hato phin shu hun sah ban shah kdew kti, ban shah kren ne shah kynthoh beiñ naduh ki rangbah haduh ki khyllung khynnah, halor ka rukom long nongïalam ka bym i don dor bad ka jingleh ka bym i don jingkitkhlieh shuh, hynrei tang ban shu kren pynbieit ïa kiwei bad ban pynsngewbha ïa lade? Tip kumno pat ki para nongshong shnong ka jylla phi lap bad phi ïohi halor ka jingkylla, ka jinglong jingman jong ki nongmihkhmat paidbah bad ki nongsynshar ka jylla ha kine ki sngi kiba mynta? Khamtam eh kito kiba don spah kyrhai, hynrei kiba thylli pat ka jingmut jingpyrkhat, kiba duna ka jingnang jingstad bad jingshemphang bad kiba kren kat shaba lap kat shaba mon, kiba lah ban trei hun ïa ka jingdonkam jong ki paidbah ka jylla. Te paralok, sngewbha ban ai ïa ki jingkynthoh ba shongnia shimet shimet jong phi halor kane ka bynta. Lada phi don ei ei ban kynthoh, tang ba ngin ïa sngewthuh bad ban ïa ïoh jingmut lang halor ka jingsngew jong ngi kum ki paidbah pyrshah ïa ki nongïalam. Ban pynkut ïa kane ka video, kum ki paidbah ka jylla, wat lada ngi im hapdeng ki jingeh kiba bun, kynmaw pat ba ngim dei ban long kita ki nong Meghalaya kiba duh jingkyrmen. Namar ka jingshisha hi ka long ba hapdeng shibun tylli ki sohput ki nang don ki soh kiba bha bad kiba bang kiba thiang lada ngi nang ban jied. Bad kaba kham kordor eh ka long ba ngi dang don ïa U Blei uba dang ïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew jong ngi. Tang kawei ngi dei ban kynmaw ba ka lawei kaba suk kaba kmen bad kaba don jingkyrmen ka shong eh ha ka shibut ka jong nga bad ka jong phi, kumba la pynkup bor ïa ngi da ka riti synshar jong ka ri India. Bad man la ka 5 snem ngi hap ban long kita ki nongthep vote kiba peit ngor, kiba pynshong nongrim ïa ka hok thep vote la jong ha ka rai bad ka mon ba laitluid lade, ym da kaba shah pynbor ha kiwei. Ngi don ïa ka hok ban rai kiba kumno pat ki nongmihkhmat ngin jied nangne shakhmat. Hato ngin shah pynbor ban jied biang ïa kiba don spah don phew khlem ka kyrdan, kiba bun, kiba hun ban trei tang ban suk ban pahuh ka lade, ne ïa kito kiba don shisha ïa kata ka mynsiem bad ka jingthrang ban shakri hok met bad mynsiem ïa ngi ki paidbah, bad kiba hun ban ïa kdang bad ban myntoi lang? Paidbah, kynmaw ba ka lawei kaba phyrnai jong ka jylla hi, ka ri bad ka jaitbynriew ka shong eh ha phi ha nga shimet shimet. Ngim don pat ka hok ban beiñ ne kynnoh ïano ïano lada jia ba ka don kano kano ka jingbakla bad ka jingbymhun hadien habud halor ka rukom treikam jong kita ki briew kiba ngi la jied bad pynkup bor ban treikam na ka bynta jong ngi. Paralok, khublei shibun ïa ka por jong phi, sngewbha wat klet ban like, share, comments bad kumjuh ruh ban subscribe ïa kane ka YouTube channel jong nga na ka bynta kiwei pat ki video.